Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Komisi Benta Banten Ronglem ya kakya kasion jong ki long yeng ki baduna kayo kakon hakum kini kapor na kajing pakhang snong jong sarkar banya khun persya ya kajing pang coronavirus kakun hun jong ka world mission hakalai potrik wiayong arjar arpo kalalai ban kini kajing rap syakumba arpo li long yeng da kapun poi dok haw bat kiwi ki marba mardi hapok snong nongrim jermi kabadan hariboy district yakini kila jirap ciki arpot li long yeng lasam ha ka jing lang kala long ha plau jong ka yeng mani presbyterian jong ka snong nongrim jermi ha ka balai sakhilang do president ka world mission reverend RS Maulong president ka world mission nong po init utaman basan Dr. ERC chairman jong ka balang utaman basan TJ umdo urang ba snong ba TA lapang nalor kiwi kiri orang ba jing trikam jong ka world mission ha kine ki khendiat benai kendiat tayo nilayo apeng ke jing ka ba ka pertai ki kendo ki don kibri ki bom yo ban bam yo khau ujur kumta terter ndre ni aingo yo blei ba blei leng ba ka wol mission la pen sngeu bangila ban sam yo khau sha kibri ki badan kam sha kamdei tang sha east kasihil district sha west kasihil district sa Janji Hill District, bat ni singoban aingo yublay bangilayo ban wan heru sene sa Ribhoy District. Kakam kabakam kong san jongi kalong ban kongu ya kajingkot kajong try jongi Jesu Christ kabuong haba filale yaiwe ne kibriu kiberit filale kenyanga. Nisgo bo blame nang kerku bangila ban le ki bakraw na kamta jong pi hangne. Ai kublay kerpang ya kabalang bat kamtam ya kasinong. Nong rim jermi yo sordar sinong. Berakaji itu hilang baru ngilala ban sam ye kibriu baka jing tre je ko mission kam dei tangam ta ki Kristen persterian kam dei tam ta ki Kristen Katolik kam dei tangam ta kino ki Kristen ni kalong ki bom nong Kristen do ki be kendo ye ki jing ha ka imlang salang ha ka sinong ka tau kumta isngo ba ka jing tre kam je ko mission kalong banyalap ya ka gospel yau Jesu Christ bat kum juru ban le ai na kam ta ki beduk ni don ke jakari kurswet hanar tiang Nidon kajaka snaying beduk. Nidon ru kajak kumenta pat nidon kajing sam skibri kibe kendo jing Ki bom yo bam ban bam yo khau. Bom yo ban bam mendi ingilayo ban sam. Ya kijing don kam yo kibri krang ba kibri jungi kin im habakat hapadeng kum kane kapor pamenta. Tengis kem ublen kerku. Ya pi baro kibe don sakane kapor pamenta. Nang kan ma kajing duai ba ublen na kerku ko wal mission ngin nang menteri khamha. Namar kani kasnem ar hajar arpo. Kadai kasnem hakabang ikmi lanti bakan long kasnem kabadap da kajing kemen kabadap da kajing kerku. Penban mari sedang kasnem ngilamat. Sedang ban mat ini kajing junjar ini kajing Namar kani kajing pang kabalawan lensyop. Om tang hakani kari jongi hinrei hak partai barok away. Tenrei kum ki bangai habang ipai sa kaktin ka jong blay kat kum naka kitab jong Isaya kalanong kaban riupaw kat na du katuk banong kong kabaar kabalay ko ang tuyeng to tang siyay namar habang kani kajing dum kawan bantap ya kajing im jongi Nrai shanong in pai ngilio I wat ki ri ki banang ki bastat ki baruspa ki scientist ki ba paunam nrai ngio I mentaba ngia kedu ya kita kijing ya ka bangi kendu nrai dei tang kane ka wai kalat ya ka bangin pai so mulai ba katkum kijing kular ka jong turai Wong baya ka baro kan bakimpan ka kapten jonga. Ya kata keng nganle. Tenak benta jongi kum kibas ngek kibas sakri utrai. Kabangi don kam kalong tongin pai so blei ka jing duai. Te tang sintin. Ngapan kan mau. Ya kene ka wall mission. Rangkat bat uneu ubahe jongi
jong kene ke World Mission ini pastor Maulong ilong ibalatrei ha ke silong baroi ilong ru hapo jo kami kelaya bat haka hadu ke India kadon ke benta kene ke World Mission ini ila bentip ha Jakarta te ngasio banong ko pastor bait pite pilale jaka kam kabadon haka Bible kaktin kabadon haka Bible hapdeng jong kisenran ba Jisu le che kisenran ong gumno ngarat ngan phim sem lai bam ngalarang khut phim sem mat kup jan habang asliang phim sem lai Jisu ong kumta hagi tu kisenran Jagane ka World Mission pastor pila pandep ya ka hukum ka baulay ulakran tang kapta hilray pila le da ka kam hakane ka si hakane ka balang jungi pila pandep ya kita kiji ya kran jong Jisu bat kisenran ka bokwa banle ya ka kam tekane ka kam kala syai ba ka jingker khu ni kum ka barang nang ni kum ki khun ki layo jing yarap ni ai ka burom chau blai mo blai ru lek ai ka jing kar khu sha ka World Mission ngadon jingkren ini kan ai ku beli ya i tunan basan Sarman bapanya ya kini kumju ru ya kamtam i pastor kumju ru ya i tunan basan dokter ksi i bela ai belajar ka bengi kumju i tunan basan jaga balang dengi ni tie ngapen pa ya ke jing sungukumen ke bakraw ya na kaliang dengi ki bayo benta ya uni kha kumba ka tin ka jong bre ka laong ba ngala thangan phila ai ba mi nga teh kini ka por phila ai mi khaw ba khnang bangin nam yak thangan kum juru na ka jingwai sau sen e ka ba sau kal nong dokhat ka ba khindai ka ong kum ni ka khamsuk ban yap da ka wat lam khamsuk ban yap da ka wat lam ban ya ka ba yap da ka jing yap thangan te kum juru na Marcos khindai nong dokhat ka ba sau huai ka ong kum ni si khuri ka kriat ka ba phi ai hau tau ba sliang bat utau ba pudiang udas ngungu bat unam klet su lano ru tingi ru ya kini ke jing le bhai jeng phi pastor kunju na ke World Mission banginam la klet dali le ru ya kini ke jing yo pudiang jengi ha kini ka singi tengas ngobon ong ha kini ko por khublei sibuni phi baro to ble nang kar khu ba ka World Mission kanang ya sa pharang na buta ku brom ble amen asap tita